Ka Sarkar MDA1 kata nadu usnam arajar khatpra hadu usnam arajar arpheulai bat sa Sarkar MDA2 kata nadu usnam arajar arpheulai bat kabadang yai peteng hadu menta balalam khmat da ka parti NPP hapo ka jingyalam u Konrad ke sangma kala sanshar kumba hanyu usnam shiteng tam ai ha kane ka jala Meghalaya jongi hapo kine ki hanyu usnam shiteng tam ai Ka Sarkar MDA1 bat MDA2 kalafil ha ki babon ba kiliang ngin shu ai nuksa tang santali ai ki mat bakongsan ba kane ka Sarkar MDA1 bat MDA2 kalafil ban pen urlong ha ka jela ka badangkong kadai ka jingfel jongka parti NPP ban bat pentrekam ya ki kentin kit jingmut ne ka moto jongka ka bala tho shai kum kasur jongka North East India ne the voice of the North East Hadin balakular bat syale ben ha ke sanchar khadar da ke Sarkar MDA na Delhi balayalam da ke BJP ka badairu ka perlok bayajan ka NPP ha ke state Manipur ka kentin kit jingmut jong ke NPP ba kadai kum ka voice of the North East kala kamkai bat syar khiben ha ki para state jong ke North East jong ke ri India tang ban sahamru kamnut setia yo du perlok bat ke BJP bat yo omdon ba ai pisashu yaki pukpuk na Delhi kaba arpat kadai ka kam ni isu themator kabal pelong yaki pat ba babon ban ngia bat kedang hison ban sengap newat ban yalap hiru wailami ka kot khobor themator ka Sarkar MDA nadu kasnam arjar khatpra ba kalas dang yaki kasur upat ba kalukular sikular lai pheujaj ban penkenria sipenkenria man kapor Hanrai hadu menta kani kekam kala syusak kot batsdin klempoi syabeneng ni syakhandeuru kabalai bat basau pat kadai kekam isu jong ka ILP ha Meghalaya bat ke jing penrung ya ke tim khasi ha ke kernet bapra ha keriti sanchar keri India la de manjur nepas na ke Meghalaya Legislative Assembly menta labun snam Hanrai katai kekam ru kala kamkai penban bat kalong ru ka jingsar khiben hakmat ka perthai India bayar kabakhat du kaba don kambha kadai ka kam khaput lani bordar issue ki nong yalam ka parti NPP ki la yakob sarong khleu bha ba hana ba dai tangkani ka parti bat ka Sarkar MDA ka banut bat slur ban penbej ya ka kam khaput bat ka Assam hanrai kat ba kanang kop kata kanang jot bat nang sniudur penban Shibuk teng kat baka Assam pat kanang le dakikam napo imat kini kinong sanchar jongi kilong tangkum iknai hakmat uhati himanta bisma sarma wat hadu bandaya briuru imat katai kekam kanom poi setia shanoru kini kilong tang khandiat kikamba kiba kani ka Sarkar MDA ha Meghalaya kalafil kum ka Sarkar jela onnai kren ya kiwai kikam kum kathok kapule puthi ki kam pen bhasurok ka skim umbam umdi haman la ki thlewing ka smart city hashalong ka koj ka khia nalor bonba ki ba ki patba ki dai ban ye bisar lang nang ne shakmat